Kani kalong ka jingi thuk khana ka pasuk tanan chipang uwi urutuman ubadi tang unong tong doka bat ka wi ka thisam la ka ba phaprio harut nong jung ka wi ka nongrit hatibres ladon ka wi ka jingtrap ka bal jot ka bal pai ka badai ka jing kndau bla chuta tang da ka do perta bat hang ta la sa uwi urutuman ubadi tang unong tong doka ubakerteng u hebib ubayai ap bat yai kins tang yi kisngi ka jingring bat penhiar musim ka ba khadu chu nomar ka jinglong teman Henry wat la kata uyai percang ban lech kata kawa ringkat ke jar ban tong ki dokha kat ba yo ban yo ban di bat ban yo ban bam tang arsin ka chisngi bat man lak sngi utrei minut kumni tang ban im ya ladi habau hebib ulawan pai shalayeng haka thaj haka jrem haka wei ke janmit kat ba udang pli ya ke jingkhang chu yeng usngau kumba uklong snam chu unsa sangi no pandit haba ulamot pan lech kata kamratia rei kendit ulalap penban balor kata ka jing thia chu ladon ka wei ka thei samla ka ba phaprio ka ba ilului bat i shongkhia ha ka durkmat ba phaprio chungka bat phnai kum upnai bat imat ka arta chungka ka danglong tang kumba khat prasnam i uni utaman da ka sur ka bajam bat khnyu ulakli phidei mano phile ayu hangni hayeng chunga bat kane ka de ka jing thia chunga hato phimdon mo ka jing sngaw le ran kani ka khna samla kla khinang ta kladon ka jinglong nong wei bar ka jing isngau ting haka ngam kwa banong i menta kla jubab da ka sur ka bajam anda ka por kla dei pensatip yiki ki baro rei tang ba pensha yanga bangan sa ni uni uteman ulapan paiktin ka ka bakum ka ni phile ngam i thu ya phi bat ngam don jingya dei ru em bat phi pidang dei tang ka khna khat prasnam bat ngang la don prapusnam ka karta kani ka pomla penlong mi mardor na jing chunga menta kani ka samla kala jau ki umat na ki ngap chungka kan san kala dam ya ki ko sio hakikat uni utuman kren kan ba pikren tang ba pensha yanga pansa hangni ngan prei baru ki kam jing jupi kan penshat pentiu yo pi kan pen khoi ye ka ying ka sam baru ko wei rei tang wa pensha yanga pansa hangni kadonut chung u kala stang ban rei udon hapreng ka jing keluar jemut ngadei tang unong tong do kha ngakot bor tang ban pendat bam yaladi manu ban pendap ye ka bam kadi nam ta chumpi kani ka samla kala phai shu da ka khmat ka ba i palai bat pet kham slam shu tang ba phi ong hoi ki baro ki biang hi kala ong uni utuman ula ring bat penhiar musim da ka jing saukia bat ula ong kabiang phila pansa rei ka jupap chung kampat kut kani ka samla klong ka wei pat ka jing ong bapla kata kalong ba udei ban shong kurim yaka uni uteman da ka jing kendit pat lengo ulong phi ong ayu shong kurim hapreng junga bat phi hatu phidon ha ka jing mot jung phi kani ka samla kla phai da ka bas kham jung mot pat ong oi nga kwa ban shong kurim yipi tang ba tang man ta ka sngi uni utuman ula lengo bat shim la pei phang bat su thu shapang kani bat kwa hiru ban shong kurim yaka rei hadin bak yai penpor kumta bun sin bat slam uni utuman ula shim yaka rai ban benjur ka jing trwa jungka bat hakane ka jing trap ba jot pa pei uni utuman nong tong okha bat kani ka samla pa phla kliate yaka jing shong kurim bat skam apreng jungki arngot hagata kamit uhibib upersyang ban thia slam ba bat ki jo ki jingkeli ki ai telun haki jingmut jimperkhat chu ka kani samla balai kawan haka jing im chunga ula kran wei preu haka man sim chu kat pa udang pek jika usngu thu bom don jingkman hakane ka jing shong kurim bat khmi lenti hiru ban shong kurim kane kalong tangkum kamaya haka jing im chu hatu kalong tang ka jing posniu ula kuli wei preu haka step ka ban kong ka jing shai ka pat ai jing shai bhai ka khandeu u hebib ulami na layeng bat kre ala iling kenda tang maria poi ha jing khang jung ka ying ha chuap on jam ka kjat ka sur ka sawa kendit na din jung philei pan kem do kha u hebib ula phai sodong bat ulu i ka satira ka yeng hangta ha ka ju ka dur ka ba khampla hoj ula jubab da ka sur ka barit rei u batip ka kan usip pala tho ka satira kla kongo da ka jingurki
Berkasur bajam, yengai chublay, ki baro, kin salong ki papa. Uhebib umda syak skor yak jingkuran juga. Ulajait no syakmat, syabadan katakawa. Henrei katakasni, yo tang iway rudoka, barok ki jingmut jiperkat jungu. Kila daptang da kaway ke kerteng, kata kalong kasatira, kasnam jungu kalalong prapusnam, kamet perkamansim jungu, kila no asut. Manla kapa ubret ya kata kajar kata kawa. Tang kawai ke jingkali kawan syat. Ha ke jingmut jimperkat jungu. Ka katu ke kena. Balai ke syongkurim yang. Bat hatu ke jingmut jimperkat jungka. Kalong kapa kuci sya. Henry watlau la trish tom bun pun kenta. Om don ka bangat ha kata kajar jungu. Kasngi kala jan bonsep. Bat ke jing at pelung jung kata kawa. Imat ki isen lam yu. Ha pedeng kata ke jing taj. Bat ke jing klot jung kamet. Habau lawan pai shalayeng barok jing klot jing taj haka met jung kila petno habau upej jika satura baka yang ha jing kang jong kata kayeng ki kemat ki padap da ka jing kerman piwan ra do kha kala kli uhebib ulangu la ka kli bat ula jubab omdon i ka bawan ka shitera kam shimla wonia ya kata ka jing bomyo do kha jung kala riki bat kala ong kam lele ngini shat than lang ka ding me ka dipei bas aj ka dai tha sam tlam ka ta kamit klemding bat ka kamra ka long jar klem jing sawa rei ka satira ka pernai kum ka lait ka bathaba bar arngut ki athia klembam klemdi ha ta kamit ka satira imat ka preng lut ki baro ki jingpang ki jing jar ka jing im ba jar ka bar ka tip lupa ki baro ha ka step ka babut uhebib ulet la ka kamram shawa pantong dokha rei ka mensim ka khia arsha menta hatu ka ni ka khna ka long ka bachisha ni ka don ka ka buch kor ka ni ngala pan kala tang ulang kenya ha ka buch kor bakraw juga ha ka takasni ha ka bakhadu ulayo katu ka ni ki dokha ha ka jar ju shim larki rei ulit phai shalayeng da ka jing tha cha ka mat ju ha ba ula poi shalayeng ka satra kala pech kita ki dokha da ka durkmat ka phu samrki bat kala ong ap kan nik pan shet ki rei tang khniat por kala wan phai bat kala ong omdon ha kata ka kamra shet omdon melu omdon umpnyang omdon muslim sa rem uhebi pula kran ha kasur ka bajam bat pathai ngala ong happy ngamdon kidok kha bangayo masus ang hauranga bat bam yaki ka sitra kam shimma woni ka shim kita kidok kha kas ang halor kita kirnga bram hadin khniat por bal kita kidok kha kala khat arang khot kita kidok kha uhebi pula shim bat ulabam kamen sem chung kamla sha ka bakhatu ula kali ka ju ka jingkali sitra sobhaya thu yanga pidei mano balai pishong kurim yanga ka sitra kla ring bat penher musim da ka jing sngo kia ki khmat kila tu biang da ki umat na arleng ki ngap chungka ya sha khnet por hibib ki baro kin sa chai kadar satang khnet por kalong baro ki jingkali baro ki jingpang kan sa jano hak ta kamit uhebib shimla yothia dang step ula ki panit tong dokha hadin mo lawan pai nakataka wa kataka janmet kayeng kalong kabakan ja slamtlap uklem yu isu ya kasi tara rem hag takamit uhebib ulawat shane bat chatai dakabakot artat jika kertang jungka henry shim la yo kanu ka jupap ki khmat chu kila dap daka jing sosi ka bajur hagawe ka sendukrit kaba juplit dakisnam ulabu ya kawe ka jing pensa jing kemau nakabanta laka jong ka kmi chung kita ki jing dang ser ulalap pa kata kasenduk kalapli bat kalong thlino ula ong kani ka bomla panlong ula dem la ka kli bat ula kalon amadan ka sitara ka de kanong tu kala shim ka bu ya ki jinglong lui ki jonga kala chimno ya ki jing pansa jing mau ba khadu ya imei jonga da ka jing khnyo ula lek futfut pan jingarap na uparlok parim jungu uba kerteng usharip futin hadin ba futin lui osngau ya kata ka jingjia bar ula ong don satang ka wei ka lenti menta kata kalong ba pen lek chaks im kabala ban IAP ka jing bishar ba hok kumta ka jing kerman kelas dang ban wan pai biang au hebib ringkat upar la kujung hakilin tishnong ka tivres saksak persha jungki lumrit ba itanat ka bayang ka jing sim badonam ka tivres sangta hapdengkal ka bukriat hakakti ka pkiyu ubat ya ka sendukrit habala poy ka jing sim arngut ki kat ka babat ki waitlam ki bajrong hakakti jungki kila pensangi uhebi pangta henrei da kasur kapajam bat kabatlot ulong ngakwa pan ya kendu ya kasim wei na kita kikat ula peju na kli hakjat barki ben uhebib bat ulong artat hatu kumpi utenmen raitoi
pimut panwan ya kendu ya kesim pet no kloy nang ni rei wei na kita kikat ul ong ap kesim ke pli ke kut nak menta ke riu pai ba menta sngi kumta uni tumen da ke jingkraman ba unyo ya ke jing isen ya ke tak sngi kumta hadin khendiet tali ki jingkali bat jubab bat kita kikat tak pol la sha ya uhibib ban rung shapo kata ka jing sim inda ula rung shapo kata ka jing sim ula petlingo ya ke jing phla jong kata ula sngo kumba udon karui ke jing posniu nalor ke jing tai pla o shrong bat itanat pa hapo jong kata ka yeng ya kamadan na siang da ka karpet rong saw ki yit ki thaba saudong ka kanro bat hajar tali ki syarak ki thaba saudong jong ka hapdang jong kata ka kamra jong ka jing sim ka don ka khets im ka bakenjang batang tala shong ka sim jong ka tevres ya ka khmat jong ka laka da ka vil ne ka jing ka khmat hanrei le yu i ya ka dur khmat pa shong khia jong ka kikut minister hak takapor ke badon hajan jongka kila khot u hebi panwan chakmat u hebi pulaya tsuki jai sha percha jong taksim bataka sur ka pasau khia bat pai donut ulong kus im sahiba ngadi tang utuman nong tong dokha haki arsngi bla leitno ka wei ka khna samla ka barang samla ba bat ka ba bhabriu limpoin ka bangam pat ithu menu kelawan hing trap jonga bat kala penbor yanga bangan shong kurim bat ka ngala kentai de kibun bunsin rei kam shimla snap kumtang le poi shong kurim batka rei tang hadin arsni kala jano jlang ringkat batka ksiar kabangla ri kendong ban pensa jingken mau na kamenta imei junga baro ke badon hak takaying klas ngaulingo bat kendit lot habak yo sngaw ya kata ka jinge thu uni tunmen rei kasim klas ngap jar kumba katu kan minit bat hadin kala kali ke ei pat ka ba phikwa menta konong tong dokha ngakwa ya ka jing bishar bahok bangle banyo biang ya ke jing pensa jing kemau na kamta imei junga namar ngamla panya pujili da kanu ka wipat da kasur ka bajam kasim ka kuran bat kadur khmat jungka ka penpau kumba don i shelndat ka beri ladangan terwa arsya ka ksiar namta kata ka ksiar belaja hatu pen pedang uhebib klemla penslam ula jubab msim ngakwa ya ka bangala sumar ka badei ka jing pensa jing kemau ka bakhadu na kamta imei junga sasin biang kasim glas kapjar pertol ong biang ye ka kam jung pi la chimkia bat ye ka jing bishara pen sange menta kasngi phila ban ap shabar uhebib ulakwa pan ong i pat hanrei ukat ula phai u ban mi no shabar batul ai u ka wei ka kamrarit ka bron shabar jung ka ka jing sim kasim kam chamla sha ye uiru uriu pa ba pan sa jing sim ha ka takamit rei tang u hebib marwei la sha krpang baro shmit shimla yu thia ha ka jing sim haba ka step kalmi ka kut klas tang biang yu hebib la khot sin pat ha ka jing bishar ha ka por ka long ka man ka pherba tang khniat e ki briu la sha pandon nangta kasim ka shong ha ka khet bishar ringkat bat ka jing dakmat jungka bat ka lalong ka jing skap jar minister jung kasim ulong kasim ka la rai ba menta kasngi ka kwa ban kendu bat phi marwei u hebib los ngolengo ye kendu yang amarwei hoi tang bala shai mastap ong minister kasim bat pi hapan sa biang hangni ha ying sim samanta shmit daga jingkerman ka bakhadu u hebib ulapan khre ba bani kendu marmet bat kasim unong ap lawan bat khot u hebib kasim sahiba kala ap yepi bat kala khot marwei shakhet bishar bapin kendu kasim jong ka tevres kadang ap hangta ka khet bishar na ka menta chu kala shong hangta kumba jule bat tap ye kadur khmat ta ka fil ni ka jingda khmat haba u hebib ulawan kasim sahiba kala ong shong hebib u hebib da ka sur ka bakhnyu ulong kasim sahiba ngawan nakmat chung phi da ka basngorit ban kerpat pat wat ye ka jing bishar bahok pila khot yang amarwei pila burom yang akum uriu tenman bat ka ei ka nebro kumno pitip ye ka kertang junga kasim kala yang barjat katu ka nijam chapersha kata ka senduk kabadei ka senduk balabu ya to uksiar ni shkor bola riban pensa jing mau na kamta ka kmi chung u hebib la dap ta ka jinglngo bat kendit haba yu iya kata ka senduk kani ka di ka senduk balabu ye ki jingdang ksiar imei junga kumnu ka poi shapi kumnus im phikloi ban lap yu nong tu phidei shaks im ka baho shei kata ka nong tu ka ba philalap ye kani ka senduk kus im kali byang ushapi kani kede ka jingker pat pakhatu junga soba sha yanga mangan ye kendu ye ka namar nga kwa ban kali babalai kale ye kani bat balai kawan bu biang hakaju ka jaga onggas im sahiba pihapan sa biang hangni sachisngi khnang ba phnyo ya baro ki jubab
halor kani la shai kasni hapo ka public good hadin bakas im ka pun sai uta ujing dang siar hakakti jongka u hebip ulakni threat badap da ka jingkerman ban yo biang yo uta ujing dang siar kakmi jungu u hebip uladon napdeng kaling kapisa baka kata ka jubab kabon sayo la shai kasni ya baro kidau jongkani ka jingjia ya ka jing im jungu kumba kas im kala depan kular ulayai ap ya kata hatu unyo na em ya ka jubab haka step ka bubut u hebip ulawan banjang biang hakmat ka jing bishar markmat bar kasim shahiba kasim kalastang ban kran bar kasur jungka kalong klumar rei kamdon pat ka jing shaliang haka bishar jungka pikwa ayu ko teman ka jing bishar bahok ong u hebip penpaino ka jing dang ksiar imei junga kabangal sumar la slam banlong ka jing sa jingkan mau nagamta imei ba ye junga kasim sahiba kala pechu bar kas ngapchar kandiat por ringkat ka vil kabaka ka durkmat jungka suki jai kala khlit jek ta kabil shajrong na ka durkmat pa bapriu jungka bad u hebip ulak ndi threat kumbayu trompseng ka durkmat ki khmat bad kata ka jingrki kamdei ta ka wipat rei ka de ka sitara ki chat chung u hebip kla sang ban khnyu ki khmat u petingo ha ka jingbom ngai sitara ka kane ong u hebip phidei ka sim baro ki mentri ki kanram klendan bad ki briu ka badon ha ta ka jingstim kiladap ta ka jinglengo ngan ka sitra kla yang na ka ta ka khet ka bakraw bad suki jai kla ya chaprcha u hebip hoit ngadei ka sitara u hebip ul anglingo rei balai phishong kurimenga balai phile yakini ki ke baro sitara ka pecha u bad kalong ka jingshisha ka bala buri hadu menta kala dei ka por ban kran ka dei ka sitara bad balai ka shong kurim u hebip ka ka bari bad ka badon ka jing im jungka hangni ka don ka khana jong ka jingya dei bad ka jingjia ka bla slamba ka sitara kalong menda kasni ngan plalut ya ki jingsha baro ki bla penkhia ya ka do lut junga dagi bon botsnem u hebe plo pejaka dagi khamat ki bakia ka sitara kala yathu ba arphosnam manchwa kum ka khunlung ka badang rit ka karta kala sha ino marwe ha ka we ka rutwa bad we unong tong do kha ulayo iya ka bad woodfoot ulalek pan plat im na ka jingma jong ka takawa bad like na ka jingam jelop bad ka jingba pa jing subon munsim klampan slem ulalek puno ya ka ha ka we ka jaka bakiri ki khunswet ka sitara kalong phila banum kan mau shu ya ka clip mat jong ka ni ka jingjia rei ka ta ka khna ba phila plat im ka dei manga badada omdei uta unong tong do kha badei mapi u hebip ubala ra bat plat im yanga ha ka ta ka sngi nganum la shu banang im kumbang along benta ha ka ni ka pertai ha ka ta ka yingri khunswet ngalayo ya ka jingnang jing start barsuki ka bok par kan osip junga kalapan kalayanga yang alari bersumar da wei urutuman badan buram bad barus pa ba bad hadin bola khatno ula ino shadin ya baro kaspa ka pau bar ki jingdon jing em ringkat ke jaka ka bayar bad ba he ba na ka menta junga ha ka ni ke jaka batang ka wei ka bangaduna kata ka long ka ram shu unong plaj em yanga haba ka kran ya kane ka shitara ka sange ka ring bat penhiar mutsim da ka basno ki phidei unong plaj im hebi phila plaj im yanga habangadon hapdeng ka jing bakraw bar ka jing sha ino ben hakan ka pertai hibip ngalaban aya pi ka ksiar ka jaka nrei kine baro kimpat piang na kamta jupi haba u hibip yo sngaw yakini ki ke baro ki umat ki jaw na ki khamat chu bat kal ong shu babalei bangalai shongkurim bat pi ka daw kolong baladang awan tangkum ka samla phimshim la sha yanga bat kan sapan mong ye ka jing sngaw jungpi nrei ngawan kum ka kurim ka basa ringkat bat pi kaba shakri yapi hoit nga tip ya kalong kaman jung pi baro kabala jot kabala pai ringawan ban siu ya karam bati kaba imei ila ayanga ka sitara ka kran da ka jing sosi bat kal ongru bangayai perkhat bahakawai kasngi ngan se kendu ya pi markmat bathang ta phnyu i ka khna kaba phila plaj im jisin kasngi kumno ka long bat kam klat pan siu ya karam namar ka jing subon jung pi ka durkmat u hebip kala kala dur ka takapor bat ulong ngam shempoi perkhat ba i jingyarap ibarit junga in penkala ya baro kawe ka jing im jungno ka sitra klong biang kamdei ka jingyarap hibip ka dei ka blessing ka jingkarkhu ka dei ka jingspun jungpi ba menta ka sngi kalalong ka nongmuna jung ka jing im junga ka sitra klong chuchu ba ka ju ka tu ka khnarit ka blajan ya pharut jungkawa menta ka yang khmat jungpi ba kan long ka nong ya da ya pi ka phong ka phansket ka kli jungka
bat kabor ka phla ki khmat chungka ka bala pan penkela ye ka perthai ka sitara kala tur kam sajan u hebib bat kala bat ka ti chung u ula dam la ka kli bat ong rei menta phi phila long sim rei ngang long tang unong tong do kha baduk ka sitara da ka jingur khi kalong phila ayanga ka kerteng phila ayanga ka chingim bat u bala ay ka chingim om dei tang bla don ka chingya dei rei ki penkela ye ka pathai sitluk ngala ban long sim rei menta ngala kala long ka jongphi da ka jingle ngo ka bakraw baro ki mentri jong sim ki kenrem kelendan ki badan hangta bat baro ki brew hak ta ka jing sim ki la phailut ki khmat sia ka jaka ba yang uta utamman ubadei tang unong tong dokha ka sitara ong biang nganum sha yapi bansa marwe lanu shibanta jong ka ne ka jing sim kan long ka jongphi manla ka step nganya shongkai bat phi bat manla ka janmit nganya kamen bat phi mantangan sumar yapi u hebib urki haka dur khmat ka batlot ka bapau perthei hetin bapun busnem ching e bomat uring bat penhiar mesim de ka bejelu e kumba ka don ka chingkhia haka shadam jungu ka ba ulala pan wengno haka bakhadu kublai shibon ya pi baro ki parlok besngap ya ka jingya thu khana haka ne ka por